Ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka Second Inter Shnong Knockout Football Tournament, ïa kaba la pynïaid da ka Umran Ñiang Byrnai Sports Club, ka la poi sha kaba kut noh. Ha kaba la wan pynhap pyrda noh da u Bah Sunshine Makri kum u kongsan, ha ka jingïadon lang jong kiwei kiwei ki riewpohkhmat ka thaiñ, kiba kynthup ïa u samla Lester Nongbet, uba dei u president jong ka KSU Umsning Circle, u Bah Hoping Kurbah, u Bah Rocky Kylla, u samla Lurshai Nongneng, uba dei u president jong ka Umran Ñiang Byrnai Sports Club, u Bah Ronald Nongneng, u secretary jong ka Umran Ñiang Byrnai Sports Club, bad kiwei kiwei ki dkhot bad ki seng longkmie jong ka shnong. Kum ban shu kdew hangne khyndiat, ha kane ka lympung ïalehkai football la wan ban ïashim bynta haduh 44 tylli ki kynhun, bad ïa kane ka lympung la ïoh sdang naduh ka 5 tarik u Nailar 2022, bad pynkut pat ha ka 17 tarik u Nailur 2022. Ha kane ka lympung ïalehkai final, ka kynhun jong ka Umsning Umsohlang Sports Club ka la ïakhun pyrshah ïa ka Umsning Patarim Sports Club. Ha kane ka sngi ïakhun final hapdeng kine ki ar tylli ki kynhun, ym shym la don ba lah ban pynkhih jar, ha kaba kut noh la hap ban pynïaid da ka tie breaker, bad ka Umsning Umsohlang ka la long ka nongjop, ha kaba la lah ban pynrem noh ïa ka Umsning Patarim da 3 kol 3 shikol ha ka tie breaker. Ka Umsning Umsohlang kum ka kynhun la duh ka la ïoh ban rah ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka, bad ryngkat ruh ka trophy. Bad ka Umsning Patarim kaba long ka kynhun kaba wan ba ar, ka la ïoh ban rah ïa ka song pisa kaba 15,000 tyngka, ryngkat bad ka trophy. Pynton kita ka sports spirit kumba i kren i Bah Rocky Kylla mynne. Ka jingïalehkai mynne ka long sha kaba ka long competitive ha mynne. Nga i ba ka jingïalehkai ka long competitive. Bad haduh ba ka poi ka extra time, ka penalty shootout. Bad haba kut i, ngi i ba ki dei ban don ki nongjop bad ki nongrem. Te nga kwah ban kyntu kynpham ba khamtam ïa kiba kham poi sha ka thong mo, kham poi ka jingjop. Ngim dei ban sngewrem, ngi dei ban don shuh ka spirit ban ïalehkai. Kham bha shuh shuh, ne ka next competition ngi dei ban don kata ka spirit ban ïalehkai kham bha shuh shuh. Bad kumjuh ruh ïa ki teams kiba la jop, nga congratulate ïa phi. Ka jingïatrei shitom jong phi, ka jingïatrei minot jong phi ha kine ki bnai kiba la dep, ka time ba phi ai ban ïalehkai ha kine ki bnai kiba la dep, katu ka la urlong, te sngi mut phi la ïoh ban kheit ïa u soh ka jingjop. Te na ka liang jong nga hi nga ai khublei kylluid phi baroh ha kane ka janmiet ba phi la khot sngewbha ïa nga hangne. Khublei shibun ïa ki organizers ka Umran Ñiang Byrnai Sports Club ba phi la khot sngewbha hangne. Bad kumjuh ruh ki guest ba ïadon lang hangne bad ki paralok parajor ba ïadon lang hangne. Khublei shibun, khublei hajar nguh. Namar ba phi dei ki para shnong para thaw, te phi la pyni la jong ka sap ka talent ka phong jong phi. Te khublei shihajar nguh ka tournament committee hapoh ka jingïalam jong president jong ka Umran Ñiang Byrnai Sport Club. Kumba ong mynne ba la don kumba 40 tam ki team la wan shim bynta naduh ba sdang haduh ba kut. Kam shym don kano kano ka kynrup kynram. Te kane ka dei kata ka sportsmanship spirit. Ki nongjop kin ïoh ïa ka cup bad ka song pisa kaba 20,000 tyngka. 30,000 tyngka.